Long belakangku, ya kakak jong try, monong penim juni. Ubalong Blei U Nongpyllait, Blei U Nongpyllait. Baru Blei, Blei gini kalat kelenti. Haka pengiyapan Blei jemut katu kat ni kicingkai nak katin Blei. Tengah ik Blei pi baro ki para mesim ki bakada. Ki ban sngap bat ki ban Blei jemut ya kini kicingkai. Ngai skam gini amat sibon ma kicingkerku. Na kini kikintin, na kini ka kitin ki jong Blei. Tolong dak kitin. Kapa yang bat kapa kamlep, bat kapa kamdan bor, banyak kawai lam hal yang sedih. Kabenta kapa nuara agri kapor kalong. Blei U Nongpyllait, Blei U Nongpyllait. Hoi lagi ni kakitin jo Blei, like tau Exodus kenong balai, kada kot kapa pra, kikintin ki baong kumni. Bat ngalawan hiran manga, ban pelat no yaki na kakti ki Egypt. Bat ban yalam no yaki na katakari Sya kari babha bat ba kraw. Hakapor kaba lani hakapor baki jing kiwan. Shanungin pai. Ngangets kam hakapor. Di don kam ya kata ke jing pelat ya ke jing ka jongi. Kum ki bangai iskau thu baka ketinju Blei. Kaya thu ingi bau Blei ulong uta ubala ban pelat ingi. Naka nukunu kabenta jong ke jinge shem lani naka nukunu ke jinge kendo kamtam hakapor jong ke jing kotla ki konisel kala long marau hakri je kala sha banben kala sha penshitom ben bakata ke jing sha penshitom joki kalong ka bakrau hadu kata-kata ba ki konisel haka jing pe ke joki haka jing jmo joki ki I kumbam dan lat bam dan tisu ban lat nakata kajing sya ban ben penban haka kitab Exodus kanong balai kan khot ka banyo ko ong ni utrai ulo ong ru ngala yo isisha ya kajing shitom ki brio jonga ki baha kari Egypt bat ngala yo snow ya kajing linear jongki namar ki storda jongki nyaba ngala tip ya kajing snow si san jongki ngi I mau Blei uwanra ya kajing kermen na gamta jong kini ki konisel ki bdan hakri jem kaba kam skautane kalong ba new Blei wa ngishakri omtang ba ulong Blei wa shio snow henry udai Blei uban le ie bat kani ka pensisha ba don ka jing thmu ban le ie ngabot ban plat ya ki konisel na kari jem ka jimplai ka jong Blei ya ki konisel na kari jem kapan ya ka donut bat ya ka bor ka bakraw ka jong Blei ni ai ngui u Blei ba de tang ma u belong Blei u besisha u Blei u bakraw bedon bor ba u Blei u belong U Nongpyllait na ka benta ka jong I ke ka banja la ngingi long kita kinong ya wir ka bomon ki bom don kanu ka thong henry ngin shuya krumar shani ba shatai leni ngin ya rumar tin sekat papoi kan poi ka por kabang ngin shem ngin kendu ya ka jing than ya ka jing sliang ya ka jing kotla leni ka jing do jingkermen but they hakum ka por kabang ngin ong bangin shem satang ka jing yap kaban lap na kamta ka jungi ka jing ya iwer kadai ru kata ka jingem ki bangla phai no no Blei leni kadai ru kata ka jingem ka bangla jingai no Blei ngala ino ya Blei kitab Isaya ng pasan pulai kad khat ka ban riu hangni ko ong ni baro kom kilang rot ila sakama ila phai no we shala kalenti ka we ka nuksa na ka Bible na ka tinju Blei ka bolong u Daniel haka krem kising u Daniel shim lari leni shim latin banile persya ya ka hukum jong usim Darius pat kata kalong tak bau Daniel uyai bideng manduai hoplei laisin chisngi u Daniel u don ya ka jingai ka paskem ka jing shania tali ka jung u haublei bau tip bau Blei on pelat ya u na ki jingai kendu bat ki jing syam shisha ma ka jing shania bat ka jingai ka jung Daniel u Blei ula pelat im ya u Daniel na ka shentur jong kising kumno na kamta ka jongi hatung inut ban yang rang ba
Banyile persya ya kinu ki kam yani ke jingle ki brong persya e kamon ke jong Blei hoi namar hakum ki ni kisngi ki don shibun ki ba pen thami yang ni kum ki te ke bangai how Chris wat banyile persya ru ya kamon ke jong Blei Henry dongilom ki ba scam ha ke jingai ki ba shanya tli how Blei namar te jong u bolong u Nongpyllait na kamta ke jongi yo don le si na pedeng jongi ki bala ngam jersey ha ka pop ki bala duno ya kata ka jingso ka ba kenje Blei hoi ki bala kerni ha ki ba bonjai ki jing sne ki jing khala bat ki bala penlong bakin duno ya kata ka jingkermen Henry ngin kin mau ba ka don ka jing Pylait ha ka kateng ka ba kraw bat kata ka dei ha ka kateng juskus oblong ukon Blei ubaim bat ukloi ban Pylait yangi na ke jingele bana kinu ki jingwet ki babunjan Henry ngin kin ma ba ukolar ban ai yangi ya kata ke jingsu hoi kat kum gospel jing Yohanes no ma khatsa kat khot ka ba arnyau ong kum ni ya ke jingsu nga ino habi ya ke jingsu ka jonga nga ai pi om ka ba kata ka perthek ai Henry nga ai manga happy Jisu udon ka bor ban pendikut ya ke kenjri jong satan jong ke jingdom udon ka bor ban penjajai ya ke eryong udiu Jisu udon ka boru ban penkhia ya ke no ki ja jingpang ki ja jingshitong ukloi ban ai ya ke ta ke jingkhen ya ke mensim ka jingi ban ulong ru ba kloi ban jalamigi sha ka ta ke jingsu ka balong naki bam jukon sha ki bam jukon lani don haka no ka jing sha te sha khom jong upaman to ngin wala khamat jungu ngin linyar ngin karpa da ka bang hi penret da ka jingai ka mas kem wa try ulong bakloi ban Pylait yangi Galatia tolong pasan ka khot ka baning kong ko ong kum ni ya ka jinglai lu o Chris ula Pylait yangi namar kata to yang scam but what I bon riami pipan ha ka lingkor ka jinglong marau lada Blei ula Pylait yangi dongin yang scam ba nginom syak te marau shu sa chi sien ha ka bo ja ka jingdom ha ka bo jong sultan jadi ha ka bor jong ka pop de to ngin kelet ba lender no ya kita ki pop baro kin pai sha Blei bangin em ka chen ka pathumai how Chris Jisu ka gum kitab Jeremia kalau balai poi ke khat ke balai sa ko ong ni namar ngat ma ya ke jingbom hok jong ki bat ngalom kemau shu ya ki pop ki jong ki kini ka kolar ke jong Blei na kam da jong ki khon sel haba ki lawan pai bat ka kolar ke jong Blei ki khon sel hapreng ke jingwan pai bat ke jong ki kani kalong ru kumju na kam da jong ni si sien bengilon pai shalong nong penem jungi si sien bengila IT la ka jong ka jing jing show kilong ki bakloi ban lendet no ya ki pop baro in bono sha dien sha lendet jungi ya ki no ki lat ki jing bakla ha ka jing ka jungi hoi don ki por bon sin ki ju ha ki jing khuslai lani ha ki jing kutla ha ki jing do jingkramen Henry Jesus ulong Nongpyllait bat unong sispa na kamta ka jungi hapdeng jong ki jing tinju bat hapdeng jong ki lalat ki ba shirkai ha ka chim ki jungi ka bang isham do ngin yang scam bat shania tli tang ho Blei jonga Blei jupi ubalong Blei wem de tang ba ubalong Nongpyllait to Blei un kan khu ya ki ni ki ken tien amen